udah baklang penlang yang kata karun lebih nyasau udah kaen lai pelun mana bensau so ke electorates mana bensau so pada pentau dah kamar bang pentau dah kamar di pentau dah nganai pentau dah ngatai insayok bensau pada ayat ngaji kenang senang jangan kesenang mengadai gerbang hirai yang kali kesenang nganang ya pay benta kasih pagi gini nuksa balale bapi dia banai kecing kersian berat ba ia ke BPP kenang ba ke BPP ke wanra sibon KNKN ya kita ensatai ladai ngaba KN ke BPP kan le renangan ong mangigong gipad ba ngidi ban ai kecing kersian mentang ipai sa deiti ka kena ka badado dang rat kini kena ka batil singay itu batil baha menta bat ide lawyer hakin ay kisngay biye ki ko tubor ki bomi ki news ki ko tubor ki bomi ki sinyatay ka batil show apriyan ka article 371 ba ka 6 schedule menta pinpado bro bentik mereka an kalon long ndas na yang mga menta pinang pasna hanga ngala macna nenga khot do banang misteri ke khamtam lele ha kani kapor kabaka sa kasin kadan ha kani kapor bakat state ke district council kadan kam ni gibrong ki betet kadan kam ni gibrong ki start bagenget scam banamal ki iya namalki ikong deiti majau ibade kelaya kanong ya sayan kala ban ya say na kabanta chingi pibot pibenta pinang pibot kongres liya siyo pinanya ka news ada ICC rin di orang kaya pa news nga panay kaya ki news hindi hawalang nanara kadali zero kabisang pami menyam setiap dan kata apa ba nga kerpat nga kuwaban keren si bon kieng tak kapwa kami kidan kini kiban hak batay bni ya pay nga kuwaban kerpat ya pisya ban ay kajing kasian kabakot kabasuba ngim dan sinaya banaya pay ngim dan tingka banaya pay kawengan ang ya pay suwabangan pegot pay sa kapwa pay kapwa babuhay ke election. Why not? Baliaya mensubsniap Oktober November. Baliaya menta kejingken kababyang nakaling sa sarkar. Kata kalong baka di ka por kabakem di ka por police call. Dan kambal school. Dan kambal court. Mana banay? Kinay kita kinangele but habagi ay kinai benyarap ya pay benai boycott benyarap ya pay benai boycott kin mau kenai kecing yo je pay kilala kenang bakin yo ya kecing job kejangki kepada ka tang na kathet sudah kenang ba makira kinang kham uspa ba kinang kham he dana kata apa ba lada bidang kecing mot lada piladan kecing mot bertiap cawe menta kami telah kecing berkhat bertiap hak voice of people bapi ni bertiap ha upra dia menta kubli sibon bangan ang efisya ha upra kubli sibon publish bun kong romoro nilakrian ha atulay kimat kamat banikong kalong kaki sinsyar kabakhuj kabasubaha po district council habang ipa ka ginong nikmat kibadon karkom perkhat kabakhuj kabasubaha hakano dukon mangipat ba ngiyo kajing mentoy bagi eng bat ka hak
kacong pay kan sawan hadin ba pila aibor yakine bandan haga district council aba kiwan kampen bi no ya pay no ki kan truai kiong bay ay ka po kacong pay bakin ra ya ka po kacong pay ha district council but hadin ang ta anda ka pesuo district council ya kata ka board ka batidon kinsa ay biang ha pay kapag baar kaman kabang kongrun nila risk kalong ya ka article 371 nade ka kendon siya kepada hapo di India ngasubatai tangdit ba pinkam ya siya long kumbang ya mengi pa chong pay ai hispa tengka yo kon mandi kelas simamya kene pisa hispa tengka ba pendap mangaske mandi kelas hadir nang ta kato kene por ukon dawa may darapi ai so sampu tengka kan kam yarap yanga nama kajing kam jonga beladang nya may nya pa nya ai kambudra bangi penduduk no ya kato ka hispa tengka nya ai sampu tengka bat kunjuro nya ai lang ya ka hispa tengka kabangamut penong hangmei kalong kumnei habang idawa ya ka article laispa nyupuwe kamudra baka siang PPP kakwa ban penduk pendamno ya ka sidu kani kalong ka benta ka bakong santam ya kung kajay bendo ngim kwa bangin penduk rengi kwa ban peklan cucu balada pantam na kasokar India kamdon cemper NAUM kumba pi pantam na ngemenge pa cupai so san puten ka kakalong ka juru ya ka BPP ban pan na kasokar India ya ka artikel wise pa new hube kenang pakan long kum ka jing jada ka ba kamper pangsu kamper scam chu ya ka cai benro jengi haka dustur karinti bat haka caka kaputa bangendang ban pek hai dalade yade kiwi kicela hapo kathai nang chatilam ki yo ya kane wat kasokan nagalan kadawa lagajong ka constitution lagajong ka lama ladaki ai ka nang bhasu yaki namata wat sutu bakla habang ipan kampun imkwa ban pendu ya ka bangayo ikwa ban nang peklancu ya ka bayo bat habang iyo tam kalong ka jimutoy namta tungi baro kublai sibun kongru menta ngat khot sindon ban ya idaiti majau balong kertong jong kasiang DPP na kamaki live makra constituency BI ke chunchai hagane kapor Nikaw ng shop ngai ngu yu try kadra ubala ai ni kani kamit kabaitnan kamit kabaishong kun habanga ngadon ha kani krishnong rajong mga niyo ay kani kala dan kran ngai kublay yapi boro kibalawan siya kani kajing lang kabalakot kerpang the voice of the people party ngai kublay ye president rangba jungi iba arden basaya moy ibalawan kanang nakaway ka meeting ibala dep mentakasngi banwan kanang siya kani ka meeting pade banya donden kat batngi ha kani ka shnong malki ngai kublay ru yakini kirangba kibawan napako voice of the people party i Dr. Kara Chen ibade i vice president joko party jungi ngai kublay yakini kirangba kibadan hangni nang tanga ay kublay de yay president dong kay women's wing ikong feletas im ibalawan ru bandon ng kat bat mi hakani ka janmin ngai kublay api biang sa sisin ko ba jong kanong song jong kani ka malki constituency ningkong ning shop ngani thu khana shapang jong nga sa hapo nong silyang
Imei jonga laju khot seni I kongri kumba pitim. Ipa jonga ide iba bendola nong. Ibla julong Henry Sin kumitai MLA bat mentaru kumi MDC but kumjuru ilalong itai nominated MDC bala nominate the government the governor of Meghalaya mentaka kenti hagajingya kenti jonga kum ka khanna ngai tnat ya kata ka sain pertai ya kata ka jingya kata ka politics dei hang ni banga scam ka jingmot banga ru ngalet puli ban pentebet yala de hagakam jong kalo hakakam jong kaan dehang ni bangalit puli ya ka BA LLB jonga ya ka BA LLB honors sans name but hangta ngalet chishu ban pin scam nila de ngalet ban puli ya ka LLM ya ka tadi ka master of law ha ka taga jingya lenti jonga ngala de pasi kita news name ngalalet ban tre kum kanong site an ngala long kanong site an mentala ship house name tam dehang ni bangla don bat ka women bat ka state women's commission jo ka Meghalaya bangla yo I yake AKA jo ka state dehang ni bangla ya dinti ba kipat ba ngaya dei bat ki habar khot kiliang ngayu I kat nu ki don ha ka jing ot jing nam kat nu ki don ha ka jing shitom kat nu ki don bapli ha ka jing wet dehang ni baga ketik ya kamen sem jonga bangan wan shkmat bani rap ya kita kipat ba dehang ni bangas ngau bakla dei shisha ka por yang aru bangan mi shkmat bangan don bat kanika party ha bangan don bat kita kikin thei kiba wan ban wan shipok shaka jingtre jonga ngalap bapli bun kalongyen kabadon da ka jing duna sudah ka jing puli puthi jo ki khun jo ki nah ka kamai ka kaji haka jing yo jing kot jukut kayen ngai I ka dan tang ka jing duna kadi hang ni kan ka banga ngamla bathya bandem ngamla shu bangale kumno ru ndai ngashu kut jing mot halade bakade bangaru kum kata kanong ya sajan kum kata ka balandang lasan ngadi ban wan shikmat bani rap ikipat ba jong kani ka jela ha banga pet yang ikot kubon hang ba pet yang kip news ki ba pher hang ba pet ya kani ka jinglong jingman jong ka jela jonga kadi ke AKA ka ba pendut ya yang ngarong siya ka VPP da ka jingmot ka basngur ngarong siya ka VPP da ka taka jingmot ka banga ngawan da ka bakhuit mensim ngamdan pat shalendet ka bari ngamdan pat shalendet ban ngale da ka buto hende ngawan ban rap shisha na do ka mensim jonga dai kani ka seng VPP bangayu I baka dai tam kani ka seng kabadon shisha ka taka jingkit ya kipat ba ya kejat ben riu jungi hakani ka jela tata bangan yu I ya kani ka MLA election ka bladep ngayu I president rang ba jungi haba ikran na kirinsan haba yadi yang bekipat ba haba ngayu I ba ikran ni kata ka clean politics kadeke AKA ka ba pin yu ikmat yang ngayu syaya ka jingmut jing perkat ngapeci ngong ne ngin yo kum kini kinong yalam ne ngin yo kum kini kinong yalam kibayu I jngai ban kentiu ya kita kipat ba jong kani ka nong jong kani ka snong jungi jong kani ka jela jungi de hang ni bangaru ngalakut jingmot bangadon lang ka juhi ka nongrem mga kwa banwan pen khudlem ya kata ka jabot jaban kabalabam kurun ya ka dikajat benriu jungi kabalabam kurun ya ka jela jungi ngila hiar hakut kikirdan ngila hiar borokot kiliang de hang ni ken kupat ba pinyo I baka VPP kalong committed ka VPP ka don ka nongrem ka bakhud ka nongrem jo ka VPP ka de ka way kata ka banga internet hadu kata ka nongrem manwara ka clean politics ka nongrem bat bakhud ya kata ka bamsap ka balabam ya ka jala jungi ngakwa lang her na do ka mensim banya don bat ka di ka party hatu kupat ba
Pim kualem baka jela jong pi sashisin kan empat ngatip ha baka mensim jong piru ka jika VPP namar ngila yo men hakani ya ka MP election by Dr. Ricky Singkan MP badon berom jungi job da ka basuk job da ka bakut job da ka jingi jong pi kipat ba ka VPP kadi ka way ka seng ka bangayo bangalap bangasyem dalade kadi ka seng ka bakut ka bali ka election klem pisa ka pen kipat ba kapan kipat ba kumno banya ka linti ka bahok kumno ban kamay ka hok kumno ban tieng ka pop kadai ka niken ka party ka ba piru pinay ban syanya lem namang ngalas kem ka jengmot bangan yai ne akan ka party kap banandon ka ka party ngan yai ne si junom ngidon ginam yalam jungi hang ne ki badon ka jengket na menta jong pi ko pat ba to ai lem ma pi ya ka kti ka mon jong pi ya ka kti ka diang jong pi wan lang siya kani ka party na do ka mensem ba ko jong pi banya rapat yang iha kani ka MDC election bangin yo ya ban bat yung tau lakam ha ka MDC election menta bangin yo ban bat ya ka lakam hang te ha district council kumbay niyo menta ka jinglong jingman jo ka district council ngam yu issue kata ka district council ka ba JJM Nichols Roy ila seng bakan ya rap ya kata ka jat ben riyo jungi bangin kiyo ha ka barok kiliang hene ngayo bakata ka district council kalahir syamadan ngayo kumno ka recruitment kalong hangtay habang ipet ya kata ka recruitment Kim dan tangka recruitment policy ngai we should have ikibril kat kabakimon pisngaw ya hab bakan nongumta naman mentah ke jelang ibun ki kena samla jungi ki dokam do jam kim don bapli kakam ke jam ke babiang wat ki lapas ki kerdan ki bahe ki bapli ki habalet shabar ke jela jong balet wat jakpo lada ka VPP ka wan hang te district council ngas kem ngaru kumjo bangin sa wan rai ka ya ka policy ka babiang ya ka recruitment policy kanang baki kena ki start ki kena ki balong eligible ki kena ba ka de ka hok jung ki kinyo pa de ka district council kumjo ya ka trading license ru ngiu babun menta ki karkhana ki la shumi ku bami kitet ngai gidukan jugi wai pade gilami ko pamikitet kade kani kan ba pide ban pet ki khmat jong pi pet ya ka VPP kalong kumno ki ai ki matrikam jo ka VPP ka ai ka thong jo ka VPP ngimdani ai ban ai pi ko pat ba hede ka de tang ko we kata ka de ke jingsen shar hok ngikwa hir bangin pin khut sa chisin pade kadi ke jela jungi na kita ki ai baro bangin ya kren le ka district council ki bun ki ka bangin monra ya ka jingkala hang te ngan juong tang ya pi ka we lada pi penjob ya ka VPP lada pi ai lat yang bangin wan pin sa yu ka kam ka bangitre pin yu ha ka pasya ya ka bishet kumno ngitre kumno ngi penyat ki kam to ai menta ya kata ka jingshan ya bang jo pisa shisin ya rap ya kadi ka party ka bukut ya rap ya kini kinong ilam jungi ya rap ya kini yangi baro ngi badan hakani ka party bangin la banwan hakata ka thong namar ka bor ka dan bat pi ko pat ba ka bor ka dan bat pi ya no ba pi kwa ban rem ba ya no ba pi kwa ban job ka dan hakakti ka jong pi the what pin le no ya la ka jong ki vote wan hakas ngi ka badai ban tap vote tap ya kata ka party ka badon ka jingit kle na banta ka lawe ba pernai jugi kun ki kiti jong pi wan chukmat kham tam gi breu gi balan nang la start ngana pil chu pi manda pilan nang la start pitep ka ai ka baja piu ilot wan wan nam pep
hakas ngi ka ba penletak ya ka bot jang pi wan chikmat inde wan ban ya rap ya ka jela jang pi hoy ka tip bon ki yang ki semru ki bla bit la biang ila di ki don bangala jui bangala lap de la ka jong ka khamat ba ki don ki ba ong ba ngin le tek bot ngin le chata ngin le chang ngin le tiket ngin le chabar henry dei ka ni ka por menta ba pin kino na batia ya rap ya ka jela la jong wan chikmat ban vot namala dapim wan hakas ngi tek bot ki wei pate kin wan haka jaga jong pi but kita ki wei ki banga ong ni pi menta ki de ki briu ki baloi loi ki briu ki baloi loi ki briu ki banda tip tan ye ka kam san pertei namat bon na ki shashin kabu ha ki briu pat ki badan ar maloi tadon ding kap lang bat ni hakanika kinti ya rap ye ka party jingi ayangi kata kathong mo ayangi kata bangin job ye kani kathong sashi sin pat hau pra kublai shibon Kublai Shibon de ti majau ya ka jing bisai jong pi larang afisim kulun kalong bet kumni ila pun pa ba yuan na ka yin ka ba dan benta bat ka sain betei labun pau snem ha ka jing puli jing ila bit ila biang bat ban syong hi don kam syo ya ka ban wan syakani ka lenti ka ba yuan menta Arai perkhat bi tang nam tai la di bat ka yeng ka sem ka jong i Hungre ka BPP ka perskon yang i benuan syakmat maka don ke ka babaha ka badon ka seng BPP ka balai pen pau berkata kalong ka jing seng syar ka batmai ka jing seng syar ka bakhuy kajing senca jong pat ba ubana la dai kata ka bala ketik jai ba hadin da ki pausnem ila kloi menta bat ila rai ba inwan sya ka seng BPP bat habakado ka seng BPP kali bti banai tiket banjang na kane ka chnong ka jong pi bat ila khot lang ru ya pi da kata ka jing snow ka jong i ba pi du ya shimman talam ya ta ka jing khot jong i da ba pin alam ya ka jing shan ya ka BPP namar ba da ka ba pi ai kum ta ka BPP kan sa ai nong kliang ya pi lamba ki kam ki ba bha ka jong ka Kublai Shibon dai but ida kerpadu yapi bah ka arway tering mentau benai bah mi pai ba wada pilalong ke balabit labiang ru sobha ban mi pai ba ban lei chai je ka thebo jeng pi ban thep kat kum ka bon ka jong pi la ka long kum no ru ka seng BPP ka priang be ya karai ka bakhoj ya karai ka bon jong pi kababai Kublai Shibon klamda lucu ya kapor ngan kot sendon hakani kapor ya presiden jong ka BPP iba adan mila ba saya mai ba in pencai hakani ka jinglang pai ba jongi ya ka rong rim jong ka seng ka ba iladon benta lakatu ka ni por te soba pai ba Sya skor ya ke ka ba imperta hakani ka por Lagba burome ye iba scam iba penya ye gani ga jingalang Yedon hangniru ye ki para nongelam jaga party nado i Dr. Karashen ibolong Vice President jaga party Natang idan ikong Philetus im iblong i President jongka Women's Wing idan ba Clifford Nengnong idan i Samla Nathaniel Mauri obolong u General Secretary jongka Youth Wing
lembat ki wei pat ki riurang ba ki bidan ringkat bangi hagni kapor bat kumjuru ikong deti majau i bolong i candidate i kertong i ba ka party kala ibet bansai nagani ka constituency bat kumjuru i ki pat ba baro ki wan ban snap ya kani ka jingalang pat ba ka ba ka party kala khot ban penshai haigabde bat kani ka MDC election nga aingo yu play ba ula don ringkat bat ka jingem ka janga bat ula don ringkat ru ya ka jingat linti ka jingi kom ka party ubla da ubla care ubla ri ubla sumar ubla plat ingi nagi jingma ka jingman saw nagi jingpang jing shitam ba kum ningi la ban let keleng ka ri ka ba it ka jingi ban pen snow ya nongrim ya ka thong ka jingi bat ya ka ta ka jingthmu ka jingi habang ya kun ya kani ke MDC election kumbang iju keren nakapor syakapor naduk basdang haga jinga linti ke jingi kum ka party baga jimi jonga boys of the people party lani ka daw ka ba penlong ingi bangin seng ya kani ka party kamde e tang bangin syakun ya ka election mrei ban lek syaka jat benriu ban lum ban lang ban tesong ya ka jaj benriu ban wanra ya ka jingi teli hapreng jongi kom ka jaj benriu ban pensngot ho i ki pat ba haga jingi dei ka jong ki pat ba bat ka sinshar ka khada namar ngi i ngi kendo haga jingi linti ka jingi shibon ba ki briu wat la kila don haga kerdan ka ba he wat lagi lalong ki briu ki bastat ki bashampang mereka dan ke jing duna pat haga jing snotu haga bede bat ka sinshar ka khara nilale sting kum ka jet ben riu haga jing ade ka jingi bat ka sinshar ka khara kei ke bami nangta habakum ki pat ba ngile sting ngem khen ya ka bagade ka kambiap ka kamim ngishu yeshim benta klem da penshong nongrim Denmark ka takadaw ka jila Meghalaya kumbagalong menta kala klalong ka jila ka baduktam hakitan syatay lamingi jongkri India pai kat shaba pai bat ngilong ru ka jakriu ka basngo tana tangban knyum ngi knyum man la ka sngi ngi ut ya ki jinge ki bangi kendo ringim long ka jet riu ka bakloi ban yeng bani kun ban kren persya bat ban le persya ya ki ei ki jilong ki baken riang hakani gari ka ba e ka jungi haga jingi alinti ka jungi kom ka party bat kumba phiru phitip baga boys of the people party kare ka seng sang perthai kabakna tam hagane ka jilla ka jongi yele yat linti tang bomba lais nem tam e menta hnrei ngai pini menjur ba nga baga voice of the people party ka long pat ka party ka ba paunam tam hagane ka jilla kumba ka long menta mano ki bam tip ya ka party pra ngai phi pe ya ki khubor ki bami malagasmi lagalong haki mainstream media lagalong haki YouTube channel PE kat shabale ki patba ngadu ki knarit ki teman ki kro ki mi ban snap namar ki snothu baga jinkerman ya ka lashai ka lashisni ka lawai jong ka jatman riu ka shong satang haka voice of the people party balai kawan kata ke jingkerman haka jat benriu ba ke jingkerman ke shong setang haka voice of the people party kamdei tang namar bengi don ya kinong kitkam kibanang kibasta henrei ke dei namar ka nongrim ka ba shai ka ba scam ka jungi ka ba kipat ba kilatip ka nongrim jong ka sinshar ka kharar ka ba khoi Nimi ban kren shai bet haba shai
Bagat ma ka jingi kalong ya ka bamsak. Katma ka jingi kalong ya ka jingduk. Katma ka jingi kalong ya ka jingle silang kmat. Katma ka jingi kalong ya ka jingle abor. Kidai katakan nongrim ka scam ka bala kring ya ka jimut ka jibhat jugi patba. Ni donru ya ka thong ka syai kong ka party. Ban penempat, ban penbapat, ban pengeladur yakni ka ri ba ka jela ka ba ide ka jing. Kam shim lakut tang ha ka jingkren. Kam shim lakut tang ha ki mat jingkular. Haba ki Southly ki constituency ki badan ha ka ni ka jela ka jing. Ke raikot ban persang yakni ka linti ka bangi milak terwa. Ka Maulai constituency, ka North Shillong constituency, ka Nongkrem constituency, kumjuk ke Maurang Keneng constituency. Ban lingba ke jing raikut jong kini ki constituency. Bat kilalong ki sok ningkong. Jong ka sinshar ka karar ka bakut. Lani katakan nongrim jong ka voice of the people party. Kung ki Emily. Ke bala mikmat na gani ka party. Ngila yoklat ban rung hapo assembly. Ban ngengit pilakan mau ayu ngila le. Assembly. Kumnong ngila ra'i ki mat ki bangila kular hakmat upat ba bat kata kala penong ki pat ba hak kelenggeri bagian pai kmat syagani ka party but day mention snem how ka MP election bagi pat ba hagani gari khasi bat jantia hagani gari khasi jantia ki la pai kmat bat kila ai ka jingger shan ka baklang daga ba pinjab don buram ya ukurtong MP jong ka voice of the people party nang ni na Port Shillong parliamentary seat. Naki lai pundri utali ki constituency, lani kita ki assembly constituency. Ngila job adu lai pu artali. Ba artali ki constituency ngila duna kindia. Ngajong kat sabangali. Balaragani ke MP election, kan jinla da day ke MLA election. Ka voice of the people party kala sinshar marway gani ke jalaga jeng. But kung ginongelam ngidon ka jinkerman ka scam. Bawat agani ka MDC election. Ka voice of the people party kan kurup. Yaw lakam juga sinshar ka karar ha KHADC but kung juru ha GHADC. Kipat ba ki jayu ha KHADC ngam dan kamban batay. Kipat ba ki iling ba ki la patay kubor. Kipat ba ki i report ya CAG report. Kipat ba ki jayu ha GHADC. Ha bawat ki nong tre yang tu kimi otulap daki palat snem nangta jayu hakishnong gitau gaji namartang namdon ka jing ardatin ba ka party kamdon ka jing ardatin habangi pe hamtam ye kani ka sur ka jo upat ba habangi yangat keleng kani ka ri ka be id e ka ju hari ni ke MP election upat ba ola jit ingi hadu sanpusan tam na ka shispa kineng thot gut kila jit ya ka voice of the people party mana bangi pet ya ka jinglong ka jingman abangi pai kat sabangi le tum ginong elam ngibu thong bahagani ke MDC election upat ba un jit ingi nyopau na ka shispa na ginong tebut Bada bang ong kumta ya kwaru bama phiki badan hangni phenum dei pat ban suthu bakla yo pyong ini arden tang ba chop MP lawan ko manne malki kamdera ke jingko nege jing shisha ka banga ngalet keleng gari khasi jantiang alai syam shibun ba kibriu kibong barden ngi dei ki nong kershan jogo seng kongres ngi ki nong kershan ki ba khlan bha jogo seng kongres hatu mentaruk ni dan kuaban pahi de seng kongres sepok Delhi ndai nadu ka MDC but MLA ngilarai bangin ai no ka jingkershan ya ka voice of the people party kadi kata ka ba ai ka jingkerman yangi kum ki nangalam banginum ne haju sampu samtam na ka shispa kata ka jingkershan bangi yo na ki pai ba ngin kiyo ndai tang kata ngilai kendur shibon ki nong kershan seng rulum kiba i bai ki seng rulum kiba shane ha ki seng rulum kiba snuthu badi tangi seng rulum kiba
ban yada yang ni kum kitrai meluk kitrai jaka kibala ban penek ekani ke jinglong kerpang ke jungi kum ke jak benriu kini ru ki ong barden mentangele I ya ke dur katar ke shisha jong kini ki sengrilu ani bekiwan benye ke kongres ha ke por election ani bekiwan benye ke NPP ha ke por election kiwan benye ke BJP bela dapat ke election lada sinshar ke kongres ru ki elek snolang lada sinshar ke NPP ru ki elek ya snolang bela dapat ke election ki elek benya snolang bat kita ki parti dalam biang ke election ben biang ye kita ki seng ben biang ye ke kongres ben biang ke NPP ben biang ya ke BJP kabala penlong ye kita ki nongelam jo ke NPP bakin de bitar lep hagani ke election MLA bala dep house name outline play iling ba kilat pathai kubor kumno bakin nongelam jong ke NPP kila berten ya kita kiseng riulum ki bai trailang bat ki bro sans nem si pos nem kumno kilong ngia trailang bro sans nem ngia don lang ngia yat lang hendrai mentan adi por election pikno tangingi Abdullah Kut kani election ladang empat pensiong tunum bos sepi ya kata angile yo snow ya kata angile I kini ginong elam sengrulum haga jaka bakin kindit benriu haga jaka bakin kela kabumut haga jaka bakin perkhat thamai oh ki kren sarong penban haga jingalang pai ba oh la hatnum bos kain kham penga yong kani ke jingkren ki kampen snobhai gitu ki nongkershan gi basisha but denmark ka takadau kila paikmat bat kila don ringkat bengi hagi babon ki constituency bat ki babon ki jaka but they lor kata ka nongrim baka voice of the people party ka bothong ba kumno naga jing pai ga jing pai ba naga jingkershan hagani ka MDC ngin poi ya kata ka bot nyau po naga shispa ki bon the bot kin kershan but kin jet ya ka voice of the people party iwan menta hagani ka snong malki ni kwa ban ya tai khindia hage jingere jongi ki pai ba bat ka sinshar ka khara kalong ru tangkum ka jingpen kan mau kalong ru tangkum ka jingpen kan mau ya ka benta ka jingi ki pai ba ha ka sinshar ka khara ni kwa ban ya pai khindia shagata ka thmei jong ka sinshar ka khara ni stu thu kum ki nong song snong jong ka snong malki makum upat ba nong song snong hagani ka snong malki ngimla ban le du pat ba si kita trikam juga sorka banili wa surok banili pan umbam umdi banili pan boarding electric banili pan lat jiada nakata raw ngi don ni ki dor bar snong ngilum ngi kren naga dor bar snong hag bagi nong song snong ki simbenta barakata ka dor bar snong ki jiet iki taki nong elam snong ki jiet iki rang ba snong ki jiet iki secretary snong ki bo iki committee snong baka dor bar ba nong song snong ki ai bor haga ta committee snong ba kita ki nong elam snong bakin let si kita trikam juga sorkar bakin let bantrei nam ta ka bit ka biang jong ka snong ka thau nong song snong ka committee snong kamla ban nong halor jong ka dor bar snong yan hapan suthu shai kata ndai kum bakalong manta kalalong kompong ngamtip kanu teli ki snong ki bayo dor bar man la ka por la sutrei bit ka committee snong kidon ni kisnong bala sutrai be tang we armut rang bala snong go namar kata ka jing sngo thu ka jingi ya ka benta ka bangida na ka sinshar ka kharar kala shong sting kala shong per hadu kata kata balai kalon kumta ka jurong la ringi atai ti kumjuru ngi jit ya ki MDC ngi jit ki MLA namar kan malki lain kra constituency kama ban shule hi do pat ba sa dis council nak ban shule hi do pat ba sa po assembly ni jit ya UMDC lani MP ya UMLA bakin lek nam ta jungi upat ba kabumut kanu ka bakin lek kin haban lek tumaki wan ban terpat menta bangin syakri ya upat ba nam ta ka bit ka biang jo upat ba kibla ban shule yang tai ban surai ya kanu ka kam
Kabala ban kata ya ke jet menriu. Naladi. Klaim de yo boru pai ba. Na syuku aban pen phai khendiat shapi ke nong song snong hang le po malki. Hatopi ki nong malki PG di MDC jong pi bonlek shapo district council. Baru shimhi ka rai haladi banganga Krisyan ya ke jingle juga sarkar MDA hakaba IT gitu ki jaka jungi shi ki jaka kaput sejala asam atau pi menjur kata pi pha yu MDC ju pi bong chu menjur be ya ke jingli lam no ya ke jaka nevladi banwan haka constituency jong pi banong ko ki pat ba jong ke constituency nga kwa ban lum ban ya slot ban pi ngin le kumno haka bi dei ba kani hatong is no ya hap nem kadai ni em ini bangin menjur bangin ya menjur ya ke jingle juga ni ke sarkar hendrik la ai da ke jingtho show CM jong ke district council baru MDC jong pi ngakwa ban pen kan mau hakan ni ke por ude wei ubrai soi ya ke tu ke city ban ai ke jingkershan ya ke sarkar MDA ke basai ni ke MOU pila julet siki jaga kaput pila jui ke jinge jugi briu ke jingi pila tip kanu ngila doi ke jaga bat hadu mentana marga jinglong kaba jam jugi ni ki nongelam go jingi kani ke sarkar asal mentaklah kentur seduk syakhanduli sendan pisong hang ni lesi oh pismo bagata ka jingle jung MDC jo pia pim so bagade kaban kata penban ya kido kisna itai di induk sai berit ibangala bana lalu MDC udon ni gunu ka baha kabri ka kam penroi kadi ka kam ke jugu banya slok bagi pai ba hapo malki ke ke kam ka bagadon kam banwanra ke ke ba khmat mla ban sule hi mdan bor ban sule hi kumta kumju mangiki MLA ngimla ban surai ya ganu ka bakta ya ka yap ke im ya ka ri bari ka chat mreu de namar kata ra kum ki pai ba ngi don kam ban smuthu tika voice of the people party ka kamplut por ban hikai u pai ba ban pen smuthu u pai ba ban pen shai u pai ba ban pen kop bor u pai ba ban pen smuthu ya kata ka jingla lut ka bu don ka ba jit ya kita kinong mikmat ngamtep hane po malki long kumno Mre hagi babun ki constituency ke bangi ngile ngia snow pai ba wong no barden te new MLA te pi ula berngem briu te pi menta wong balada pim jit yaw ni u candidate u jonga pinter kong ani haka juk jungnu bon berngem du syakri ki kenra u MLA u bo pai ba hi u jit uan pat andaula syajit uan haka por mengkong ukro uang pai ba jit yang aku awan syakri pi o kiktin jali jom ban kro yu pai ba dalayo ya kabor berngem kelai ki pai ba tukar man yu pai ba yanu ban jit MDC yanu ban jit MLA ni kwa nomor kata bagi pai ba gen sutu ya kata ke jingok yu ka baki don ka syong ki pai ba ban jit yang no MDC lani yang no MP umdai utau MLA ban ban berngem ki pai baru i ku makiting ya kata ke jing berngem hampir yo ang ni malki ru sya berngem na larangi ki pai ba bidang ting ya kata ke jing berngem ke jong kita ki MLA ka peni ba mangi ki pai ba angiran sya ate merau ha ka jimut ka ji perkat ongas no kemen sim abang i bagi pai ba mta ki sedang ban seluruh awan se Giant Hills mentang ada warna Giant Hills ngalit syabhoi keleng-keleng ngi ki pai ba kimi be pok menta pi kimi be nama ki osno thu pleng ka bor ka de hanga yanongan jit yanongan kentai daga jing sno thu bat abang i kai ki pai ba yong pendon kam daga jing start om daga jing snow nomor bon ngi ya peniat daga jing snow te habiji snow it teng snow bit itu palat ha teng snow pap teng snow sen kita ki sen syare ka jimut ke jiperkat ke jingi ngi ang bo syurut ke jing snow penangkam na ke jing star o kamen sim te ka kwa ban job upra tamban le no ni pramarchan ta kho so kabut pat ai pramarchan kamen sim te kwa job upra kabut pat ai pramarchan ti sunun job pra kamen sim kwa ayu pra kabut ayu para snong sunun job utau pra
Taong yong wat ai baga jing snow kan sin syari ka jimut ke jiprakhat. Habaga mensim ka kwa ka donut ka jing trang ya asro thu mangi kwa bu pra ori ban sin syar ndai ta ka mensim bat met bat jimut jiprakhat hau pra ka dai ban long. Hang ta kan wan ka jing kala. Ngilek ciki pat ba ban pendut por. Haga jing shisha na kaliang ga jungi kum ka party ngam kemau bangin ngin lien lani ngin hikai bangin beng ngin ko yiki wei. Ngim ju kambeng. Lat ka bangi pensai ya ga jing keno. Wat ya ka jing pensai menta ki sedang manong oh ka jing beng briu ka uba arden. Hang nu ngabeng. Nga pensai. Mo. Ti haba menta. Haba kita ki pat ba. Habang iyo snow bagadon kajing sautu bakala jigi pat ba. Leni habang iyo snow bagadon kajing persang ban pen sautu bakala yu pat ba. Kadi ke kamram jigi ban pen syayu pat ba. Kadi ke kamram. Ngi ong o ka sinsyar ka khadar ni ka politics kadi ke kam ka bakentang. Kadi ke kam ka bakut ka boblay ula sandur. Nrigi don pat yung em ka politics kadi ko jaklia ka bajabo ngi hap pen syai. Kam dai bengi snow hop, kam dai bengi snow coat nrei ni patai ya ka jimut ka beshisha jong ka politics. Menta habadon give ong te UMDC ula ban aikam ban UMLE tingi ong bakam long kan kum tahu MDC umla ban aikam. Hendai ka ni ka tu ka seng ka ba udon min shwa ka ba uyo kontrak na kitnat kiba pher bola ban aikam ndai kum MDC ngilek ban pensyai ban pensuthu iki pat ba bagin snguthu kata kam dei ke jingkan tho kata kam dei ke jingbeng ndai ngini kren ayu ha batang ya ke jingbeng ba ke jingkan tho kem pat snguthu kadon ke jinghyar ha ka bor snguthu namang ta ko ki pat ba bi ngi kwa ba ki briu hagini ki sngi ke dei banda pensyong nongrem kide ban analyze lani ban pensyong nungrim ya ga jingkren lagalong ga jingkren ga jingi lagalong ga jingkren jongno but saong ga laga ga jingbeng ga jingero ne ga jingkan tho henry mentangi la bon kila shu kamtam kiba persya ya ga voice of the people party kim pensyong nungrim shu ya ga jingkren ngim du nong mangi habakut de maki hi kiba so o de shisha la ekren ha tu ko por kan mau por be kren election playing kadiga ni kan kabangi ngimat menta tikum ginong alami ko ban peni ya katai ka ban seja ayu kanja ban hikai ki pai ba ban pen snguthu ya ki pat ba kadiga kamram ka chni ban ni snguthu ru bagadan ga jing persang ka bajur hadu kata-kata ban pen paino uni upat ba ubal ai ke jinggershan ya ke voice of the people party kadon ke jingting jong gini ki weki seng san perthai kamtam kini ki seng ki badan hapok ke sarkar menta kamtam ke seng NPP kadon ke jingting ke bakrau balar ke voice of the people party ka bat yo lakam hapok KGDC bada JGDC ka Garu Hills kan lat na ke ketiga jongki Nomor na garu menta kila pek kamang ya kini election MDC. Balai kini election MDC kalau ka badon kam nomor ka day ka election ka ban lam lenti sa ka jingkala. Kung bangi juang baga jing job ka jingi ya ka MP kam di ka bakut ka di tang jing sedang. Bat ka jing job ka jingi ya ka MDC kan di tang jing pen scam ya ka bangi la sedang na do ka MP election. Kadon ke jing ting ke bakrau nomor kata kile lat kat bala pi menta kisang man mi ke jing tho omenela la viral haki social media kawai ka news report mo kot khubor rupang arpunyo snam kata ka jingja ka ban mi kot khubor menta ka sedang ban mi perthai biang bagadon kata ka jing perlong ka jing yambreu ka jing syatngan hapo umnyo namar balik hiar pentri mu barden kadon jingere yu kata apa kali election menta kadon jingere yu kata bak kali election nriki kwa menta kumnu ban le kat bala ban discredit lani ban penduk jing syania yang ni arden kerwipit ka badan kilat kelenti
nganum pela kumba ka BJP ka nyan ya ka Aam Aadmi Party ya po Delhi ban pen pat ban pen pra ban pen resign kum nentai kiba kum kita ki jing persang kedan ya ka Voice of the People Party ngam ardatin bagan dan ke jing persang wa ban pen pat ya ka Voice of the People Party ten marna ada mapi ki pat ba pim pin shong nong rim pim nong ki pat ba kiba pengor kiba husiar nginum la ban poi sa kata katong ban wan ra ai ka jingkla o ka linti ka bangi hapan ya kalong ka ba kalong ka ba aduh kata-kata uni upat ba man tau lapai tegai ka bangang let keleng-keleng ngong ki pai ba ngong nagam ta kitu ki bedang artatien ngam snowper pila ban artatien tangba wat numpat kentat kat bab 4%. Kamdan jiman sawan persyang pila kersyani kini ki parti ki berim hagan ki jela sanpuar kli ki snem pilayat kani ki parti ki berang shmi mental lai snem tam ngila syak kento kat sabapai atau dehok se ban kento ya ka Voice of the People Party ka parti ki berang shmi mental lai snem ka parti ka bampat bat ya ka borsen syarang nono Odon ki bong arden ndriu panai ulong siam balai une tang ndriu panai bong ler banong pinai utusya kumbong ba prestun lada ka don ka an bangin ailat ikini ke perta surok tang ndriu panai ngin ailat lada medu tulop lut boro ki kenpo haduk kata ngang ong ngim don kam haduk ndriu panai ladak an kesya tanglai benai kalau biang bangin penbam jadai ya gitu kibaluti ya keri badia kejat menriu bajingi toki pat bare dan kam hadu lai benai nriu benai ngalong CM balai ngahapan resign kumu chief executive member tang nriu benai kamdai namar bangam ler ngaku aban kerensai kadai bangam dei uba buat bor nregi patba kitip ayu uba arden ule hakin ndriu benai hakapor bangalong CM tang kawai ka training license ka batmai ka klemi aba kom ta ler sa siwat jingtip apo dis council yaki wei ki isi kumno hapo ndriu benai kila ai lot try de ki spa tli ki license kayudu ka khut ki nongret ki kemen balik ki kemen ki nongret ki syukemen kelentau ki nuan du pat ba sport dis council bandawa bangam dei ban hiar syuki dei bangam ler ne balik namar habangi wanra e kur kom perkhat ka ba khut ka ba be kamlong bo ne une haka syuki CM tengin ya terkong tak mangi namar dangala snotok la dong ke jingtmu ban pen kelem bat habang asmutu ba kita ki bedan rengkat tengah kim la syu ban ai ya ketika dia ban ya trei ban pen bek yiki babun ki kenram hapo district council mong kabha bangai no e ni syuki manga khamlek ang tai tang machlong utau CM nyang ko ngo ya ka e ka bangamla ban le nam ta ka bet ka biang ju pai ba bha bang tu syuki ngam dei bo buat ko ki pai ba bangada pangmet hiru bantip pakatai ke office sangtai ke syuki bangasong kalalong penban kata ka syuki ke pen pat pen prai ke snong ki thau ke muchnya yiki kam snong kam thau klem nong rim na kwa hangi ban batai kindiat ya ke political history jonga jet menriu ke jungi lingkot hai rukom i lingkot nganum batai bniak namar larangi batai bniak ya ke political history juga jet beriu ke belayat linti di spasnem kanum dap tang daki kentaro latip ya ke ri khasi jante akum ke ri ki lai pos im kharar doloi kalau dan kata ke sinshars im idan ki hima khasi kata ke history ke jingi ke political history ke tonrai ke jingi kum ke jet beriu hendai le jok mai ngi di pareng di doli ko mangitip baro badi ke ri India baro koi ke por kaya Haka bakari India rengkat bagi nongelam ji ki persya ya ke sarkar birat ban dano ya ke jing lut naga ketiga jongki. Haka senem kat kendai spa. Ngaku apin snap ha ya ke ni ke jing patai. Kenapa pin so tu pleng kata ka ke jing lenti ke jong ke jet beri jing haka sinshar ka khara leni kata ka political history. Badai senem kat kendai spa sau punyo. Bagari bilat kelai ke jing lut ya ke India.
Bagi nongelam juga di India, kila tahu, ya kata ke dorbar, lani ke Constituent Assembly. Hagani ke dorbar ki don ki restart ki rushempang, ki kraw perkat ki pro jabing. Bani sanduri ke Constitution juga di India. Namar kala day ka por bangin sinshar hino dal di ila don kam ya ka riti sinshar. Nasong bagi ban aingo you play. Bahaga bukum kata ka por play la say na preng jet ben riguji ya wi rangba o bangi tip kum ba joy le Reverend JJM Nicholas Roy. Uniru la yola banlong ud khot jong kata ka dorbar ni ka Constituent Assembly. Baru uniru rangba o kan penlena ya kata ka lat. Ula ya sa tinge apo kata ka dorbar. Uya sa you. Wa mangi ki riulum. Snap bahaya gini. Mengi ki riulum ki basyong haki jakar rilum ki bahap apa ke jela Assam. Namar hadin bagi kita kisim jiki himak hasi kila sign kata ke instrument of accession kila isno bat ke India la penhap ingi apa ke jela Assam. Kabamut mengi ki riulum ki basyong haki jakar rilum hakani ke jela Assam. Ni don kam ya ka an ke bakerpang bangin sinshar daladi eledi. Namar balai namar ngi pair karukom im nak tiki plainsman lani ki tiki rithor. Rukomim ka jingi ka pher, ka rem ka bet, ka ktin ka thlit, ka bam ka di, ka shongkha ka shuman, ka rukombat sinshar shnong sinshar thau, ka rukombat khando bat chap, ka ye pher, nagtangi don kam ye ka an ka bakarpang. Hapreng shibon ki jing persha, so wan aingu iblay ba kata ka Constituent Assembly, ka pdiang ya kata, bat la kentup, ya ka kernit ka bahenriu, lani ka 6th schedule, hapok ka Constitution jong kari India. Bat dealing ba ka 6th schedule, lapan kaya ka District Council. Tengah try bila asuh ke kamram juga District Council. Mo, ke kamram juga District Council kali ben sinshar mengiel di lingba kita ki kendongan ki badan hapok ke kernet ke bahan riu, ban penne kita ke jinglong ke bakerpang ke jingi, ban penne kita ke kombat kendo bat siap ke jingi, ban penne kita ke kom sinshar snong sinshar thau ke jingi, kom ke jak riu. Hendra ke District Council lagi ni ki arpo, laipo snem ngala banong, kalau long pen ban ke jaka ke paria pen patchnong pen pai thau, penrung ye ke jing snow parti snow seng san pertai haki shnong ki thau bali ki clash tolak ki shnong bali ki mraban pen khani ki dorbar shnong ki bishisha ngan ong pi lada kita ki nongalam ki badan pok District Council kin jin la shim khia kat kum kata ka mandate lani ka bor bla pen kop aga District Council ngimdan kam ILP ki dorbar shnong kilalong ka jingadai ni ndai menta kat nu teliti kita ki shnong ki bejukot dorbar bani rai lang ki an dorbar ki bubun hapor ba pen trikam upat ba tu syuknyum sakat nungin knyum ko ka jet rio den mang tanga ko abangin snutu e kata ka jinya ni tingila ya na ka sinshar sim mentang ila poi hapo ka District Council hakma kita ki sim kila kalalong ki sovereign lead officer kim dei shu kinong sinshar lai lut ne ki hapan sinshar kat kum kendon ba ka District Council kala po ka District Council kala control ki ka mo mo tin noi ne ka mi sakawi ka kunhon ji kinong alam ki bangem ngin hapan yukun ban lat no anak Assam ngin hapan yukun ban yok no ela ka jong gejela keladon ke jinge peliu jingmot keladon ke jingkren badeu snem khat khandai spa san pusau kelas sedang ke jiki ban yok no ela ka jong gejela keladon ke jing pertashla keleng ke rikasi no hill state no rest lading im yok ka jela ka bapurang inum shong that bat kelas simpor hadu khat prasnem ya ka sarkar India bakan ai hengi ya ka ta ka jela ka bapura deu snem khat khandai spa anyo puar bagari India kala ai hengi ya ka jela ka bapura dan mereka semua ai ringkat bat ka an ka bania dapat ini na ki jing muslia ki jing tuklar lani ki jing troikam jong ki babon ki an juga sarkar India om simla ya dai ka 6th schedule kaya dai ni ki ki an juga sarkar Assam tiha pangila yo ela ka jong ke jelangi don kam sakawi pat ka an ka bakhan ka bania dai ni ki an juga sarkar India pa aku apa bin snutu igani madon ki ba persang ban batai klumar ya ka 6th schedule but ya ka article 371 claim da skotho din magtanga ngi kum ka party dawai ka ta article lais pa anyo hueng but ka constitution la batai shai balar ka don de jingetun ko hapren ki anjo ka District Council but ki anjo ka sarkar jala ki anjong ka District Council ki yap but ki anjo ka sarkar jala ki im but kumju ada don ke jingetun ko apne ki anjo ka sarkar jala but ki anjo ka sarkar India ki anjo ka sarkar India ki im but kini ki anjo ka sarkar jala ki ya bala bala ai ngi ke jala ka bapura la besudru hapo ka 6th schedule lani ka kernet ka bahnriu ya ka ta ka para 12A para 12A ni ong ten khasi ka bakhat RA mo
Kani ka para 12A ka dei ka jing pintikna baka namdan ka jing tengko hapring ki an jong sarkar jela bat ki an jong district council bat la don ka jing tengko ru ki an jong ka district council kinya ban pintikna banum don ki ju ki bor ki belong parallel authority hakane ka jela ni hapan smutu yakini ki constitutional provision ki ba kum ki pat ba banginum sya alam bakla hakita ki baong Bagata ka VPP ka dawa ya kata ka artikel 371 ban penduk ni klem dawa ya ka 371 ban penduk andingi dawa ya ka 371 ban ya daingi ni ki anjo ka sarkar India ayu kata ka artikel 371 ka ong kata ka artikel 371 ka ong kumni no act of parliament can apply in respect of social religious practices of the Nagas kata ka di ka 371A jangki Naga administration of civil and criminal justice according to the customary law of the Nagas. Ownership and transfer of land and its resources. Kamut kata ka artikel 371 kalong kabayar kalong comprehensive kalakin tublut kita ki jinglong ki bakerpang ki jingi. Lalangin jenderal dan ni ka an on jenderal ya daingi na shibun gini ki an jaga sarkar India ki betrikam. Minta unong ti mau ulinyar namar balawan ka an jawa khang ti mau unang khat siap ulinyar namar lawan ka an khang siap ngimi asyu balik berat balik sikar kata ka kol shore kala do la ka do no kumtu namar kala trikam ka wildlife protection act pomding ka trikam ka forest conservation act namar kata ka daw ko ki pai ba ndri kita ki an jawa sarkar India ki betrikam ha ka ni ka jela ka jingi kimla ban trikam ha po Nagaland ba po Mizoram hadu menta ki naga ki bamdo merat kiri ndon ke jing khang ke phun khang lagi ni kolshor jing ite ban bemra u khasi ruong ka bemra ka sikar kari ka kolshor jing nde kala du no namar ka takadaw ni kwa ba ki pa ba kin snu thu ni pin shai ni pin snu thu ni kham snu tamat ban lek ban pin shai ban pin snu thu hani ka job karam ngim da khusla ngi khun election ban job nginum yalam bakala yu pai ba tam ban job ngim ting ban rem na ka tra habang yung ko khot kelem ting ni ya ko phiwan pan kiat ngi phinum yok ya katangi keren sha pikmil ti banon bat ngi phinyo pisang ngim ai ngim dan pisang jidingi ngin sekri pi ngim kwa ban invest hak election bat ban sakli dan pun ki ban sponsoring ngi ban kumbalang matali bal i kat ni kal eru pra o bun ki ban sponsoring ngi lidingi kwa ban sam pisai pi ngim tre lele we ngim kwa ban no kita ki sponsor candidate jugino kino ki industrialist lani ke businessman ngim kwa balong oblate ye no ngim kwa bangin sa te sa khum hang no upang upat ba ubal abante ingi ngin syakri upat ba ubaji ingi nama kata ku ki pat ba be ande ke bas ngosi kalong pi menta ki ton ki bor ki ba persang tenge kum no ban yalam bakla ya upat ba nama kata ka shong ki pat ba bakin husia ka shong ki pat ba bakin husia o don ki kubor mata ki clips ki bakila sei ki jingkren jo ki wat tie ki jingkren jo arden ban yo ban pen sapriang menta kila mi si ki clip bo arden ukren spang kata ka shong sang na shong ki brio pet ya ka full video jong go to ka clips what pet teng to clips si bakat some second ye upat ba mata hapan start la don gono no ka bakren persya yangi pet ya ka full video la pilap shisha bangi bakla peni larga don shisha ka jing bakla ka bakta ya ka jat ben rio manoi pingalong bukloi ban ino ini ka kam tenri kum nu pat ngin shisha ba ki wei ki chipen sutu bakla yo pai ba de namar ka taw ngimi ban penshai ngimi ban pen sutu te habangawan ban yetho pi ban kli na pi ki normal ki hato pi ki normal ki phir ai jingbet na MUMDC jong pi baun minjuri ke MOU plus ya soi daga sarkar MDA bat ka sarkar Assam ban lilam no egni ki jaka kata ka jingon pen kata ka ki jingon pen ka ki jikwa jingshan maka di ka hot ka bor ka shong api ki pai ba upai ba ude balong upai ba obasta maka ka voice of the people party ka kwa bani thu balingi kwa bani khon ni ka MDC election ban ban pen khot ya ko kom trekam ha pot district council ban pen khot ban pen bha bat ban penyai bek ban penyai lenti kat kum ka bor balamang na kam ta district council ban ni kwa bu pat ba on snu tho bagani ka district council ka jingi kam dei kum ki wei pat ki district council namar ni dei ka district council hapo ka jela lajong ka jela ka pura
Kay ka bangi don ka menta kalong bangin penklan ya kan dia celah ka jungi. Nama kata wat num sya pen smutu bakla. Long ki pat ba ki basta puli. Dan bon ki baya keren ni smutanat bani debit. Kum kinong alam don ki bang am barden menta kay ka bajah po Jammu and Kashmir. Pek Jammu and Kashmir ka penduk wadi ka article 370. Ngong ka 370 ka kam klan shushu bani ka 371. Baraga por bangilik ban pelong jingalang keleng-keleng ban pesutu iki pai ba iki jingdon kam bangin yo iki article 371 don ki ba barden balai pimdawa bet daga 370 mau tose ngin sedang suara ka 371 kani ka pen kubor ngin consolidate ngin pen klan telar ka por ka poi ai ladam deu barden ladam deu ka por jingi ai ki wi ki ba hadin ji kin dawa se kata ram lele dan ki ompet ke Jammu and Kashmir ka penduk ya ka 370 selukin ai ni ngongi hapan snotu ya ke situation ya ke geopolitics hagari India kai ke Jammu and Kashmir bat kai ke North East kai per sibon nang ta kinong song bat kai ke sinshar kum bagalong ta ka sinshar ka BJP ka ba ya kat kum ka jingkwa kat kum ka agenda juga RSS ban pelong ka wei ke niam ka wei ke tin ka wei ke culture ka per karu kom perkhat bat hangtangi di bersmutu bat pek menta ka article 371 juga naga bat ka G juga mizor hai pergi iki tenring ong tangan ni ngin tawa bat menta la ka sarkar India ka don ka jing tmu ban sunyom mingi hatongi kum ka jai beri ko bangitip ngi ka jai beri ko kerpang hakani ka ri India ngidan la ka jong ka history ngin susya ngin yeng rangba warade bani khun persya ka ri India halor ka nongrim ka tenrai ka jingong kerpang ka jingi ngima ban susngap bagari India kan lek kat bomon namana do ka paningkong ka tenrai ndei te bangila hap lo pa po ka India ngi suwe penya so e ka India te mla ban ong ba kin sule kat bomon lari unaga pi burom ni mizu pi burom bali pi mla ban burom ini bali ki burom ini nomor kitip bangi ka jak ber ko jem ngitip kitip bangim dan ka jingitli kitip u khasi u perkhat be shimet Jimmy jaga voice of the people party ka penbet ya kerkom perkhat ka jaga jaibriu but mentanga snotnat bangila iya gani ka jingetli jaga jaibriu oh shisha kala rung ka mensim jingetli haka jaibriu ka jingi tende wala kata ki persang oh ki bon keleng-keleng menta ki sedang balik let ki jaka ki babon ki bam patlong kristan ki balang don hakani am trai ki ai pi pim tip ye utu BPP u seng seng perthai ju ki kristan te ki bapalong kristan la su khonyo no te tangom taro let sigi babun katolik onga 50 BPP washuni katolik let sigi babun presbyterian no 50 BPP ki nongelam BPP ki kim sultanat ya barang presbyterian dan te ki ba isi yu ba arden mentang dan kilong kemi oh ngai arden isi vi no boleh ba isi ingi katolik te klem tip la langat Nrengan onge pi ngi ha ngi pet ya ka jet benriu beriu pat ba ngimpet ha kanu ka balang udon ngimpet lo lalong kristane ngipet iki kum ki parado ki parasnam kum ka wi ka jet benriu bat anom dan ka wi pat ka party ka ban long secular lani ka ban burom mi ki jet jinget ba jet kin hon balang kum balong ka voice of the people party ka party apa ka ai tiket ka ai gitu ban patlang kristan ka ai ki badan ka balang katolik ka ai ki badan balang presbyterian ka ai ki badan balang unitarian kidan baro ki jak kun balang hakane ka party ki ki bayo tiket ngim ji kren kun hun balang ha bagi dan ka seng namar ngis no tho ka jingre ke jong brio bo ble ka long shimet ngim don bor ban shong ban bishar uri ble ban bishar ngi haka akhir ka sing bar ka sing khado kat ko ka jingle ka jing kade ke jingle jonga shimet ka bang ho ajingken umdan bala ban wan ajingken nam ta jonga namar kata raw ngim kwa ban muslia ya kata ka jingre ke jong brio shimet baru ble neng ye kren nak ta ka imlang ka salang nam ta ka ri ba ka jai brio bangin nong kawe ngim nam pen kim me ka jingmot ke ji perkhat kum gini ki wei ki ba pen kim me ka jingmot ke ji perkhat kum molong tu kandidat jong ka UDP na po melim ubong ke kandidat jongi ba ka de ka nong wei semua pengiwaran Asam ni na po Bihar kasa halau sotun sa halu mubah na kan nongway si kilometer jengai ni song iwe haka politik sa election o ngiong utay nongway ubar snong to kato ko bar snong ya jengai tango ba si kilometer te
Wan udhar patna South India ki om mama. Kata kadai kajing hikai. Kaba lah hikai ke Jabri dakini kiba penjat penpra kiba penkim ya ke jumut ke jephat jingi kum ke Jabri. Dei namar ta ko ki pai ba. Ka Voice of the People Party kam dei tang ka seng sain perthei. Negeri ke seng banon ra ya kata ka revolution ban penempat ban penmahapat bat ban thaut mai ban penkladur ya ka negeri barka Jabri. Oh kamalki ngathai ngamtip menta kumnu ki brio ki perkhat ke e kamalki ndeka por bengirang khna samla bhamangi nitip ke e kamalki nitip ke e kamaulai kumnu baka jat menriu kasngan habakadon kasnong malki kumnu baka jat menriu kasngan habakadon kasnong molai teladana kini ki constituency ki mi ki nomi khmat ki ban ai ka jingkar shan ban ya lilam ya ka khndo ka shap jonggari ka jingi sai perkhat himapi pidang so sarong nem kum ki nom malki saya perhati bidang seorang yang mapidi kita kena mulai. Nama kita rau kamla balong bagi suka insting. Wat juan rak kajing snow ong ipi parasnong. Oh la ban mi na parasnong jopi ubri ubebit kanu kanu. Ndai la dau ta udon haka parti ke bamiha bat ka jek beriu. Hatongin kersan mentangi ong o ka jelaji kala kalalong ka jelaka baduktam. Kabau chief minister pat ula kalalong ubarus patam ula rung haka thup juki sipongut ki chief minister ki barus pa namar bangi ngipet briu ngimpet parti bangim smuthu ka eka parti ngimpet parti oh ngipet briu mi ubriu ni babiang la biang bet ki kmat la kabret mpet shu inu ka parti mtip yele na NPP job talong bong nang kamai phei ba konrat man ni duk mai ndai kata tarang yang panong kipat bagi bestat. Tega jingni ke jingi kelong ban pensu tu kita ke jing bam kot bor jong pat ba ke jing bam poi perkat jong pat ba bon perkat kumta kade ke kamram jingi ban kedol ti banong ayam pe. Kum nom ta pen ong ke parti ka kamlele ke parti ke ditang ke uniform kum ong kita oh ke parti ke ditang uniform em. Marwai pimla ban li thawanya po district council. Marwai pimla ban li thawanya po assembly. Kabaduna ngi dan kam khat nringut kibenan ke juk ke jingmut ke juk ke jing perkhat ke juk ke nongrim ke juk ke thong bagindan hang tai po district council ban thau ki an nam ta jungi kabaduna ngi dan kam lai puingut kabaduna kibenan ke juk ke jingmut ke juk ke jing perkhat ke juk ke nongrim ke juk ke thong bagindan assembly ban thawan nam ta jungi marwai pimla thau tin ma tau pai ba odi ban start kan la dan buan independence ni ong ble bile independent hey parti tetang ke uniform tercop election apa tau Trer ano, marwai lah he. Anda cok persepek ni sob ano mo. Harta tu ya saya. Denam den. Talangin di syup ano kipai ba ki basusya. Penkenting kita ke jimut ke jiperkat ju. Ngiri ano kipai ba ki basmuto. Habakut hangtai. Haga demokrasi ke dan kam ke majority. Ngalara sibun tilikimat apo assembly. Mdan kalaban peniap bikinia haga por betai. Ndre haga por be menjur ngamarwai melali. Ladala bantau pertai tamarwe angut ngatrai nginum pelut por pikat ni naka parti ke jingi bangin lek ban pensai pai ba bangin yo e ke jingkasan ka khan sangut ni adon ke melite mo ka parti ni adon we MP labiang ndri ngimla bantau an tang sangut namar ta ra ka jat mriu ka don kam ni khot ye ka jat mriu sha ka jingetli ni khot ye ka jat mriu bakan wat ye ka khmat ka joble namar kata ka dik thme ke tamrai ju ka jat mriu Shwaba ke jinget kristan kan wan sikini ke rilu mba ke jingi ukhasi ula tip ya ublei ula mani ublei ba im upendam mel dia kamad ke juble kata ka bangi kwa biang namangi snoto dala ka jonga bor bri nginam la ban sandur mai pa ka chat bri ji ka chat bri ji kala ngam kala jot nila dok nila hiar arsut ban khli kam de ke basuk ko ki pa ba kasuk ban penjot kasuk ban pengam ndrei ban teipat kam lo ka basuk lem dangi ngi pai juble boleh ulek kamba berkakam kaba pula nam tak jet beri goji. Ngimi imdai bangin mentoil di ringi kuat ban sanduri kata ka lawai ke kala syai kala si juki kon kiti ka saupo ka sanpo snem kaba kumno ngin ai haki kon kiti ke jonga ke japri. Tenamar kata ngaware ye phiki pat ba jonga snong malki. Wat long tang kinong petkai ka ni ka thma ka bangingi jit ban ye kon ka thma persai ka bamsap ka thma persai ka jingdok Katma persya ke jingle bor ke jingle siliang.
What kemen badon kinong wan yarap boycott by school shwa ka election. Katahi ka palang bang ka jingduk ka sinsyaringi. What kemen badon kinong yarap by dawai. Kata ka palang bang idang kerduk kum kinong syong snong. Kemen bani bamentakat sa mga pay o ngayo la. Kaklan ka kamay ka kaji. Kalat kalinti kayo kahat ka kai ka pateng ka kamret ka klan ka kamri jingri ka klan o kani ka pisa ka telun ha kani ka jela ka jing. Wat kemen bapio jirap tang sisin sansnem lani tang hakipor election. Markatahi ka palang bakadang don ka jing ko ka jing pang ha ka jet beriu ka jing. Bakadi ka ta ka bapenongi bangin sya te merau ha ka jingmut ka jing perhat. Habang ila dino ya ka hok ka jing ya ka bor ka jing ila IT no shu dino kumtu te IUP community ya ka lawi ka jong ka jai meriu te nama kata sai sien ha ka ni ka por ni khot ni weri pi paro ki bedon ni ka por la pidon ka jing snokit kli ka jing snokit khian nakam ta kala shai kala shismi shimi ka rai ka light yut ba pin rai ayu nakam ta kilong din mandin namar pi jiet pi rai ka lawi ka kumno Aku akan itu ia fikir ke jingja ke bajah kan di election MP ke berada. Kadang kau ikan long kami ke berada di kon senrang, obri kon senrang, obri nongkit kamwah kmat juga seng NPP. Bau ni ulang ya kami mei pek ngaku apa nong IP bang ada nongelam bubah kmat juga seng NPP. Nomor ketengah ku apa nong IP bapi hap ban kersan bet juga seng NPP hakan di MP election. Lenda fikir kersan de pilap penleran berpenjak boromnya. Kadang kami kan sengap bet. Anla poi ke sini tep buat ulah pen kan mau biang mei pek ngapen kan mau pi ngadai unong ket kamu bah kmat juga seng NPP. Ada pim tep haga kot kami pin leran pin jauh borongnya. Kumno kata kami kali juba kon aila bangan tep haga baka mensim jonga ke kuat. Aila bangan tep haga baka mensim jonga ke hon bat kamon. Ngam tip sakat nu ngandang im magani ka petai. Ngam tip ladang-ladang yo lan em ban tep buat biang sai sien. Ngam tip ladang-ladang yo lan em ban dan bentah ka election sai sien. Sya bangan tep haga baka mensim jonga ke kuat. Ngan let ban tep bet hau perak. Kamut bagi isi itu kon mereka semutu ba ka don ka jingkerman nakam taki longdin mandin hakani ka party ka barang mi tmai ka badani ki nongrim ki baskem ka nongrim juga sinshar ka khadar ka bakoi ka nongrim ka bangin me peng ba ka hok long try ka jongi o namar bingi kreni ka hok long try ki ong o arden bolong komunal Uy bomlong komunal, uy bumi juga cek beri lejong, uy bumi juga ri lejong. Wat kari Amerika kari ka baklan bo the most superpower hakani ka perthai kanang kren American first ngidon kanu lak bangin snow ya jinsur mensim kelut mensim lemda ni smutu ban sumar ban pikir shwaya lagi ngangam snow ma baki ong kumta ngam dan ke jingtmu ko basni ko ka baning kong la ngila klanya lagi habangi klanya tli iwe kin pe ini de ko ka kmat bat menta tang hai ni ilais ne ma ke jingya linti ke jingya ong epi hadien juga MP election kiwe ki cek beri bangaya keleng-keleng ngas ngutuk ki sedang ban pai dagawe pat ka khamat ban sedang ban burong namar haba kot la rengi dangil teli mangi try muluk try zaka kiwe kin burong ken ni handai bagi pat ye pra ye perkhat tang simet kiyo ka bu ken kiwe pada bang tang among bang keren ban pini pher cek beri la ni ngomong bangin le ben kiwe em rei ngim don dagawe pat ka cakalat na kan digari ka jo ko mga juong pimut unaga on ai ka ri ya kan nagalan yang Pimut Mizo naik ke Mizoram tur ke Assam senagalan syasiat turu Mizo au ke Assam se Mizoram ke syasiat hangi haduk kanduli menam dia tamik tur kita penyap lu ki briu ki balui ki nong kendong ki bamla banya da ya ledi hatun ngim snurem bangidan bangidi kita ka cek beri ke betlot ke bangim la banya da la ka jonggeri mantangi khot ya ka cek beri tongin yeng rangba banya le e ka thma ka balong ka dawba ka pentron ya kari bat ka jam dia telada pipi snow bakata kalau ka badai yang ibani don menta ba pim ko abanong tangi nong pikai ne bi ko abani don menta ali yang ini kersan ya ka voice of the people party yang in beteng lara kita ki pat ba ki snow ba kita ki nong alam haduk kat pras nem haduk bandio ya ka jela kane ayu yu pat ba juga dikasih menta ban snow ba ka voice of the people party satang light nem bangin la panonra ya ka jingkala bangin pat ya ulakam juga sinsar ka khara ka shong haki pat ba ni sulit ban pen soto ni ngirit ban pen syai ki pai ba bat ban persang ban pen syai ki jing ken tho ki babon
ke bami persaan maka dika kamram bat kadika hok kajingi ban pensai ye kijing kentho ngem don por ban kentho ikiwe de tanggo ngitip maka jela Meghalaya kadika jela kaba her arsut kaba ka bamsap ka jele ka jela kaba kitram kita kini kijing shisha lara kini kijing shisha nga thrai pai ba jonggari onum paikmat shaga voice of the people party mula ban shulik pen he thok matang sala lapno de namar ba ki pai ba ki mat ike ik bangi kren ki paikmat shaga voice of the people party tengai where if ki pai ba hagani ka por ka bangta bakin ai ka jingkershan ya ka voice of the people party baragani ka por kum ka dak jonga jingkershan kum ka dak jonga jingpenskem nga kerpa di tong ini yeng lang baro ban ki nongelam jonga voice of the people party bala da kalong ka bala nga kerpa ali lang hangni hajan khama jang ini tur bangini pertai ka sur ka ba jam ka sur ka ba sawa ka ban mi wat nang ne namalki ba pleng hamalki rudang bon kiberan ka jing sngokya dang bon ki bukwa ani shimbenta hagani ka thma persha ya ka bamsa persha ya ka jingduk nginum snow wit bani don benta ngim dei ban perkhat yeno inon ringin perkhat be ya kala shai kala sni kala wei ji kon gi kti ki jara ji te kani ka por ngai wer fi ali lang shini bangini perta kini badan shini seru lar ki don shisha kata ka jing sno ki lar ka mensim ji ka ko ban don bat ka parti pra le ne ban aga jing ka ali pra ngim dei ban lera ngire men mi be shkhmat haba shai ngini kon ye kani ka thma persha ai ka bamsa habashit habashai ngini khonye gani gathma persai ga jinduk habashit habashai ngini khonye gani gathma persai ga jingle bor bat ga jingle syang ngini pertalang bat ni kinoyalam jaga voice of the people party hagani kapor government dapat ginangwan gitu sini to ngini pertalang bat ni gani kapor government how pra how pra how pra saya sian hamjam how pra ublei subon ublei untuk huyu pi wei Kublai fi sa sisen ya ka jindar ngai khat jong pi ya ka jin plut po jong pi pa ngai scam bah ka atwai tere then lecture polling station bachon ya kasam kajong pi how pra kublai sibon balai so kaso kajian lang kalawai